khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Fitorium, ka dukan ki tiar kilan met kaba bha tam ha ka dor kaba bit, ha Nongthymmai, Old Beat House, Shillong. Ka shnong Siej Ïong, kaba dang hap hapoh u pud u sam jong ka Hima Khyrim, ka la sakhi ïa ka jingplie paidbah ïa ka ïing dorbar ha ka 15 tarik u Nailaber 2021, da u MDC ka Sohryngkham Constituency, u Bah Pynïaid Sing Syiem, uba long ruh ha kajuh ka por u Chairman jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Ka jingshna ïa kane ka ïing dorbar hadien 23 snem ka long hadien ba u Bah Pynïaid u la pynrung da ka skhim lyngba ka Special Assistance Grant jong u snem 2015-2016 kaba 5 lak tyngka, bad na ka Excluded Area Central Scheme jong u snem 2019-2020 kaba 5 lak tyngka, tad haduh ban da ïoh pynurlong ïa kane ka shlem treikam ba la angnud la slem bah da ki paidbah nongshong shnong. Hashwa kane u Bah Pynïaid u la plie paidbah ruh ïa ka sem ap kali hapoh kane ka shnong, ïa kaba la shna na ka Excluded Area Central Scheme kaba 1 lak tyngka. Ha kane ka sngi la sakhi lang da u Sordar jong ka shnong Siej Ïong, u Bah S Nongspung, ki Sordar bad ki nongïalam shnong na ki shnong ba marjan, ki paidbah bad kiwei kiwei pat. Khasi Hills Autonomous District Council ka la pynkhreh. Ngi ïoh ban plie kane kawei na ka ïing ap kali hangne hapoh shnong, kaba la mang pisa na ka Excluded Area Central Scheme 2019-2020, kaba long 1 lak. Bad kumjuh ïa kane ka ïing dorbar jong ka shnong kaba ngi shong mynta, kaba ngi don hapoh jong kane ka ïing, ïa kaba la mang pisa na ki artylli ki scheme. Kawei ka long na ka Special Assistance Central Scheme 2015-2016, kaba long 5 lak, bad kawei pat ka scheme na ka Excluded Area Central Scheme 2019-2020, kaba long 5 lak. Te baroh da kheiñ lang ïa kine ki jingïarap hangne hapoh ïing dorbar ka long 10 lak, bad 1 lak na bynta kata ka ïing ap kos, ïing ap kali. Te kine ki kiei kiei kiba ngi lehse ngi ïoh ban sakhi mynta ka sngi, kum la pynpaw da i Sordar jong ka shnong, ba kumba ka shnong bad ka EC jong ka shnong ka ïoh ban ïakynduh na ka por sha ka por, ban ïa pynsngew ha ngi ïa ka jingdonkam kaba ha khmat ïa jong ki paidbah hangne hapoh Siej Ïong. Nga kynmaw ym tang ïa kane ka ïing dorbar, ym tang ïa ka ïing ap kali kaba ka shnong ka ju pynkynmaw ïa nga. Hynrei nga kynmaw ïa kaba na ka liang ka shnong phi la wan ban pynsngew wat ïa kata ka surok shatai sha shnong ruh mo, ba ngin pyntih. Te lehse ha i bor i barit kum MDC ngam ïoh lehse ban pynsing da ka rong mynta. Hynrei nga la shu ïarap da ka kor ka bor kum ka JCB ban pynmadan, ban pynlur, ban pynshna surok ïa kat ban ïoh ïa ka lad lehse ban ïaleh ïawan ïa mynta shipor, wat ha ka jingsohsat, ha ka tdiam, ha ka pumpum. Hynrei nga kyrmen pat lehse wat ine ba dang sah tiang ngin ïoh ban ïarap ban ïoh pynsing rong na bynta ka surok hangne hapoh shnong. Namar kumba nga ïohi, namar ba phi ïa don ïa kane ka ri raid kaba long shi bynta ka khyndew jong phi ki paidbah, ïa kaba ka shnong ka peit, ka khmih, ka sumar, ka sukher. Bad nga peit ba ka nongrim hi jong ki longshuwa manshuwa, haba ki buh ïa kane ka ri raid, kata ba ngi ong ha ka ktien nongwei ka community land, ka jingmut hi ka long ba kumno ba ki paidbah nongshong shnong kin ïoh jingmyntoi na katu ka khyndew. Da phi phai ïa ki briew jong ngi kiba don ha ka kam riap, kiba dang kamai ban pyndap ïa ka ïing ka sem na ka kam riap, ka mut na kane ka khyndew kin ïoh lehse shi lyngkhot ar lyngkhot ïa kaba kin riap. Kaba ar pat, lada ki donkam ïa ka ding ïing ban shna ïing, te na kane ka khyndew raid, ka ri raid ïa kaba phi lehse katkum ka bor kaba ka shnong ka pynïaid, phi ïoh ïa ka lad ban khet ding ïing, ïa kaba phin ïoh ïa ka lad ban shna ïing. Kaba khatduh, lada don ki longïing longsem kibym ïoh lehse ban kyrda ïa lade na u slap, na ka lyer, na ka jingshit, lada phi dang shu shong wai, kane ruh dei ka khyndew kaba ki longshuwa manshuwa ka jong ngi ki la buh ïa kum kita ki longïing ba kin ïoh lehse ïa ka nongrim ïing ba kin shna ïing, khnang ba kin biang kin bit ha ka longbro ka manbro. Te nga ai khublei kyrpang ïa ka shnong ïa kaba ka la allot lane ka la ai bynta ïa kine ki lyngkhot khyndew sha katei kawei ka lieng surok, ïa kaba ka hap ha ka Ri Raid, ïa kaba phi sia kum ki nongshong shnong phi ïoh ïa ka lad mynta ban sdang lait jong i ïing. Wat lada phi ïoh lehse tang i ïing trep mynta, hynrei phi la ïoh pat ïa ka khyndew lajong. Kata kaba kor haduh katta katta. Da ki hajar bad da ki lak ngut hapoh Meghalaya ki don ki briew ki bym don ïing lajong, ki bym don ïa ka khyndew lajong. Hynrei katno tam ma phi hangne hapoh shnong phi ïoh ïa kata. Ka dei ka spah bah kaba phi ïoh. Hynrei ka shong kumno pat ha ngi ba ngin sumar bad ba ngin pyndonkam ïa ka. Te na ka por la katto katne por na ka liang jong ngi, ngi la ïoh ïa ka lad ban rung ban mih haba bun tylli ki shnong, ïa kaba ngin ïoh lehse ka lad kumne kumba ngi ïoh mynta ka sngi ban plie ki ïing dorbar. Kaei ka jingthmu ka jong ngi? Naduh ba ngi la shah jied kum MDC ha kane ka constituency Sohryngkham, naduh u snem 2014, bad la ïoh ban pyndiap shitom ka office lane kata ka kam kum nongmihkhmat. Hadien kata ka sa wan biang ka election 2019, bad na ka liang jong phi sia phi dang shaniah biang lehse nga ban pyntiang ïa kane ka kam. Nga da sngew kitram bad nga da sngew haduh katta katta ïa ki paidbah kane ka constituency. Ba lehse ki ai ïa nga ïa kane ka lad ba ngan ïoh ban trei ka kam kum u shakri.